Tentangin ay tipat say kurtong naka Voice of People's Party kaseng kabadang syumi how news nem mu baladap but kidon la kajong hi kabenta tiktong in sngap kai katong kajong i namta kani kasnong laim kra ba afner pariat shim ye kabenta kajong pi Kublai sibon baro te nga sungu hadu katata ba kani kala poilong menta kumangila temu nado mensua hingi kwa ba kibreu kinyo sngo kindon kirinsan ba per bat kani kade kawei ka benta ka ba ngala itanat ba kila isim kya kini seng samla bat ki wei kibreu ba kani ka snong ru nga sungu hadu katata kublai sibon namar kum kini kijat insan ngidon kambet man kapor te nga day naka Voice of the People Party but kibon ba kita ki resort halor ke ba ni bo ikanya kanong rem jong ka party tangbangan kro tang artli swa hakane ka klip mat menta kata kadai kanong rem bangikwa ya corruption free Meghalaya namar bangilai ba corruption te kala nang jur susu menta ki por but kamde ke kabarang susrang thamai kade kabla rem bha ki leaders jongi ru menta ki bapia tip bha ki di ki breu ki bla ya crunch ya ka clean politics naru menswa kimde tang si sen sansnam ki de ki breu ki bla mi naru menswa ki bla i persang menya khun ba menta le se ki yo yangi para samla haka VPP ki bala ban pen urlong ik tak jing tmu jong ki mde sho tang ar le langut mentang ilay abon te ka clean politics kadai ka nongrim jungi kata kamut yu kamut ba ngin investigate ngin prosecute ngin kendang ya kini ki kambam sab ki bala jelai hadu tata man ki department haman ki trat tenat trekam jong sarkar Meghalaya mental abon bun snam menjudan menuru bat pen urlong kita ki campaign promise kisuya one bat ki thu tang spor ni kila ija biang tega corruption free Meghalaya kadika wei ka thong ka bangi kwa hadu kata ta namangi i ba corruption ladang mueng hidai mentoira bandon kini ki rongpong mdon jing mentoira bangin nang tai ki building ki surok ki nang private ki jingking ki dom ki sanang khlembet ki jingking ki sanang private ka corruption ni di banweng bat kibon gibre ki ong kata kata ki ka ba pisu po asniyo ngong em ngila baro kibreu ki kwa ya kata tangba ki sngo kumadon marweken tama parlog menta ngingi wan na ka VPP ngi ong PPM don marway nginya pen urlong gi jing tmu jong pi bangin yo ya ka senchar kadar bakhoj hapong ngi kran ru ya ka clean politics ngi deben kran ru what ya ka campaign funding ya ka political party funding katam judan manu bakran na ka campaign jongahi simet ru nga penlong ya ka crowdfunding nga sim pisa na pa ki bon na pi balaya no senyang sanga but lingba ka tu ka komle ngala ban pensai sa pi ki pa nei kawan ka pisa manu ba ai kumnong i pentre kam kata ka ka wei haparti ru nginsa ai audit susu ngila ai tu sisen pop ngilum ki donation hasmet ban menta nginsa nang ya chakmat lo kata nama kata kade ka wei kinti ka bakong san ka bang ngim de ban klat ngimla ban mudur ba kadi kitang ka jadu ka magic baka bisa ka suwan ha bank account ki political party dan manora ba ai ban nakiwan ha ka bor kinsa kharwait bait nama kata ngimla ban weng ya ka bam sap ha Meghalaya kalbang imparla ban pensai na ikaw ang kapisa. Sa kaway mga kwa ban pensai, imat ibaar, ngingi kwa ka strong and decisive leadership. Pila ki leader jungi, bangarong atmu, banlong kumtahi, mga kwa banlong strong leader. Ngam kwa banday ubreo basuwan tang ni sipor, taman dalapa yang kawan dan bodlo. Mansulong komiti jelly ngidon kam ikibreu ki nong yakun ngilai i menta bagi leaders jong VPP ru ki dikibreu ki bekun
Pila ban kentho bun ba ki ke nei pemla ban long kim day ki ba long fearless ki ba slur ki di ki briu ki badon budlum kata ka strong decisive leadership ngi don kam nama lada ngi lap ki nui ki kam ba bakla ngi hap ban penben ngimla ban su phai no sakawai kalyang te kita ki di ki artli ki benta bangin dia kran chu pangka manifesto ngathrai ba kermen ngathai ngim pa poi sa kata ka benta dai sepangka manifesto Am kani ke ka hoi ka benta Ta. ka jongpi. te ngina poi sa ka manifesto lai ngila bun bha ki mat ki bangila penrung halor ke agriculture halor ke education ma bun ngi ki di nong hikai hi ki members but jing si sa sibet hi ngamut ban penmi ya ka ka micro manifesto ka balai tang ya kane ka constituency nama bang ngila isngap ya ki jing ujor ki jing thrang jong ki ba but sibet hi ngimut ban pelat ya kata ka micro manifesto balai tang ya ka kane ka constituency kumno bangin penon kam ya kapisa jong piu ba what ya ka MLA scheme ru kumno bangin penon kam ha ka first year lada PJ yang aku mo MLA ka weiru ka bangakwa ban benrap hang ne kadis pangki constituency clinics ki constituency clinics ki ki jingya lang ki banging in penlong bet man kapor ha ka ba phi kumu ba phila ban wan philan sim benta kumne ban ngan ai ka report card ya PSA kumu MLA kade bendon ka accountability kade bendon ka transparency kata kadika kadon ha jing tho ro mdei tang mga sukran hang ne kila don ki camera ki bala record yang aru bang ong kumta ladang ngingi trai kam ngimdei ban tieng ngimdei ban le ran ngimdei ban pori te ki constituency clinic su ki dei ki way ki benta ki bangila let's say ban rat ding hong ru ya kani ka jing bam sap ka jing sukor ka jing top te ki constituency clinics ki ki way ki bon susu ki mat ki matatang new minute kan jinjar yang bangan pendam hanrai to ngan ai benta na si